hangi kung shipara snok tilang kawe shiteling in yatre that jisuan Pilaban kli ni gawe ke jingkli ba kata kalong. Balei U Blei U shah ki jingsniew katne. Balei ki jingsniew ki don ba U Blei I kum ba umlei ai. I kum ba U Blei U ngap jar haba ki don ki jingsniew katne. Balei U Blei umlei ai. Haba ki nongshon ki bor bamman ki bor jong soi ki bor jong kita ki jingsniew ki trekam hado katne balei ba U Blei U ngap jar. Nasi pilaban ong bo Blei don namar den ta kada bu sha kan ni ki jing jar ka perthai kan ni ki jingsniew ba ki don piong ba imat bo Blei don ta kada ba ki jingsniew ki don henry kan ni kam dei ka jing sha kamut ba habadon ke jingsniew bo Blei don kamut ba Blei sha ki jingsniew ba kinang roi kam dei kumta Blei don Pero Blei jungi am udai Blei ba ap ya kapor. But pi tip na film tip igani ka jing shisha. Ba kapor ke jong Blei kam part 1. Tading ta wat ong ba mat kani ke jing snew ka snew ai bangin yele snew lang no. Ai bangin ya snew lang no I kum ba Blei umlei ai tala da snew ru. I kum ba pensitom I ki ba snew. I kum ba kanang roi I kum ba kanang biang kata ke jing snew. Dengan kuat ban ong ifi kene kesngi kum mangala ong ifi menne bo Blei udan laga jong kapor bat Blei karoi namar kampat poi kapor kedon ke nuksa na ke ktien ke jong Blei ya kata ya ka bang kuat ban peni ifi kene kapor ke bamenta pila ban shem nu ma thias kan nong ba khalai kene ke khot ke ba arusau ke ong ya ka wei pat ka parsi ngalabu akmat jongki uda ong on tharai ke hima ki beneng kum ubriu ubala bet yu simbai babha haka lingka jong u te haba kidang yot thia ki briu ulawan bo shun bo bet ya ki nyut hapadang ukau te ula lech wan no henry menba ula spe utau kau bat bo ula seiso men kata ki lapau kita ki nyut ru te haba ki layawan ti ki shakri jong utau trayeng ki laya ong ha u kokenrat mem shimla bet yu sembai babha ki lingka jong me nang note kala yo ki nyut Ute ulaya thu aki ubriu ubashun ulale yakata ki shakrite ki lai kli ya u memon bangin ni lai thiu no yaki tiu lo ong em ba yo bhav hi thiu no iki nyut phin rat lem yau kauru I babaro ar kin ya mi lem hado ka ayom at ti ha kata ka ayom ka jing at ngan sa ong ha kita ki ba at ti lum shwa yaki nyut to te song ru yaki ya ka ban thang yaki Rayau kau pinyalum ha kathiar jonga. Jisu ong ikata. Blei U bet ya kababha. Blei U banging ishakri de Blei babha. Hakani ka perthai ka banging em dang don ka jingbha na maru Blei U bet ya kababha ru. Henry udan u soitan wa bet ya kata ka basneo. Baru bet ya kata kinyut. U bet ya kita ki aka bam internet bat ki bam long e ru em. Na maru Blei umla ban bam ya kanyut. Blei U bet hang ne yau kau ban long jing bam kababal ka ong kata ai simbai ha bet baru kupu ha bam kata ka de jing long ke jong Blei U ai simbai ha bet kamut yau tau bet u ai u simbai bat yau tau bam u ai u kupu tadeng ta la da fide ki nong bet Blei U ai simbai shi shu ye pi bala da pi dei ki bam shi shau ai u kupu ru ye pi bat un ai u simbai ha kita ki bam ekwa banong ye fi Lam dan sembai dan jing bam. Haba bet, but haba bet umi iso na tagi iso kimi kita kikau, but na tagi kau laban terlihat iki bat ngin sayo yo kupu. Tadeng ta hakani kasngi U Blei U hikaya ngiru, bleng dei ma u ba ayu sembai. Ya ka ba pila ban bet, kenang ba pila ban yo kupu ban bam. U Blei U ayu sembai u babha, baru bet u babha. Hanrei u soitan, u bet ya ka ba sneo. Tadeng ta yo I tangki nyut sudah ki ba mi hang ta ba onda ki la mi kita ki jingthong ba kini ki shakri ki jong Blei kini ki angel ki ong bangin yo ot no mo ya kita ki nyut ru trai ong em la da pi ot ya kita la da pi put no la ne pi ba jut no ya kita ki nyut yo ba pi yo alangi ki ba bha I onda la dei ka por trai ong ka sapoi ka ayom ot
แต่เฮงตาพินสะเที่ยวเนาะยากิตากินยศบาสเบรดเนาะอีกิชดิงอันเรียกิเกาสลมหากิเทียร์กิจงบางกว่าเป็นองฟีฮัดดูมันตาเปล่งบางจิงสเนียวกับร้อยกันเนนมารบากระเดยกันยศยากันยศมันดันกำบันสุมารกันยศกับมีฮีกันยศกับสันฮีบัดกับร้อยกันยศยาจิงบ้าชิชาหับไอหับกระนี่กระจุอิสกระจุหับอิกายกระจุอิสกระจุบัดฮัลโหลดับเป็ดชิชากุมบากาลองนี่บาบุญสินกันนี่กันยศกุมบากันกระจับรุวัดยาติกิจิงทุ่งกิบบ้าเห็นเรงเงยยากันนี่กเวยบางเตียนกับจงอุบเลยหรือสมบายบบหาบะมีนักเตียนกับจงอุบเลยกับเตียนกับจงอุบเลยหรือสมบายบบหาบะมีนักเชนตัวกับจงอุบเลยละมันเป็นดำยากับเตียนกับจงอุบเลยละมันเป็นดำยูนุสมบายหรือสมบายอุดบักลันบอร์คำเพร์กันยุดกันดันกันโนหรือสมบายแต่อุดันไปหรือจิงทงอุนมีไปเวลากันยุดกับประชังบันตับรู้เห็นเรย์อุบหาแต่อุสาฮีอุบหาแต่กันสปอยกับยอมอัดbau blei usa shim no baro kita ki shakri kin shim no baro kin yelum no ya kita kinyot pan sa thang no ki hading tading ta ko abanong i fi kan ga sngi la da ka nyot ka sop ye ga jing em ga jong phi la si baro saudong ga yeng ga jong phi ki don ta ki nyot da i ga jing triem i ga ta ga jing sher khai i shi sha ga ta ga jing pen shoy yo i shi sha ga ta ga jing sniu ki baharu kom ko abanong i fi wat num du men siem phi deu jing thung bo bha Video kau jong blei kan mau bahkan sapoi ka ayom ot wanum komplain nam ta jongki wanum thrum nam ta jongki la long ka bala adwai nam ta jongki pemakiru kin yo ya ga jing penem knang ba kan ka nyot kanum yo yaki dei bikin yo ken yo Jesus Christ bolong nong penem jongki tadin ta ko abanong fi kan ka sngi wanum komplain ya kata ka jing snio baru blei wi kata ka jing snio baru up ya ka por ga jong o Maka por ka jong blei kan sapoi. Maka sngau kal ajan ru aduk kata-kata. Ya ka ba u blei u Jesus Christ bu trai ula ajan wan ban rong no. Ya ki banget ki jong u. Maka sapoi ka por. Ya ka ba un satang no ya ka ni ka perthai dagading. Nget na phim nget. Kata te ka song happy. Na kwa ba dong ifi don ki bru ki ba ong ngim nget. Mlei da phim nget. Rồi là galong si siap ke jung dong galong ye fi ni te nginget bala nginget ada kam jaru ngim du nong e ru em sto em ada kam ja ngim du nong e la da ka perthai ka ya bi kum ni ngim du nong e rồi la da ka ja kan mo do bu nong dei ma pi kin ki bam nget ta dei ta la da phi phi nget phi yo nong la da phi phi nget phin du nong ta dei ta kwa ba nong fi kan ga sngi wanom complain ye kan ga nyot mar bleu sa thang ini ke perthai bleu sa thang naga ding pule naga chithi ke baar petros kal nong balai ini ke khot ke basan ter ke yathu bo blei un sa thang ye ke perthai daga ding kumbu la penjot ye ke perthai men shwa daga ra ye ke perthai ke bamenta ula pensa khnang ya ka ba un sa penjot daga ding ka por jung no wa kim ngai bo bleu sa penjot reu penjot ba ye ka por ke bamenta u bleu sa penjot pinget nya pim ngai un sa penjot talada pidai biar don lang bat kanyut pia khle lang bat kanyut pidai ru nyut ken mau bau trai unsa thangi pi hading pi stunat ya kata ka de jing sisha tadeng ta kwa banong fi kan ke sngi wanam ai ba kanyut kan san ha ge jing em ge jong pi wat ai ba ka perthai kan san ha ge jing em ge jong pi wat ai ba ta gi ai jong kan ne ka perthai ke jong saitan kan roi ha ge jing em ge jong pi hen re kan tat no ya kata kat ba ka por ka dang don bau trai unang kar khu ye fi ki kau trai unang kar khu ye fi ken ki simbai ki jong blai ki khon ki jong blai unang pen roi ye fi ka bakut ki jong phi ga dei be bu trai un lum ye phi ha gi thiar gi jong opinio ye ga beneng ke jaka shong bom jukut jong phi ke jaka shong that ke jong phi ken ha ki beneng kani ga long ke jing shisha ni nya duai ha ni ka por menta ni nya duai ru ba u blei u nya dai ki bon ki men sim ba ki nom sha ka jap ha ni ka nyut jong ka perthai dai ba kin yo ye ga jing shisha na ka tien ga jong blai ni nya duai ni ka por menta try ni ka por ngi wan man ai ngo ime ko pa ni ka por ka ba kodor ba try ka tien ka jong me ka yathu ingi ko konrat ba ha ba ka don ka jing ba ha ka don ro ka jing sniu ha ba don u blei u don ro saitan ha ba don ka jing shai ka don ro ka jing dum ha ba don u kau ka don ro ka nyut ba nget ko try ba me shai ni ka nyut kan san kan roi man ta ka daw ka long ba kam pat poi ka por ka jong me
Noi anda lapoi ke por ke jong me try ngatip. Me phai la ki angel ke jong me ko try. Ban lum ban thang no ye ki. Du jok ding. Noi ye kita ki kau ye ka bakin lum. Ban bu aga thiar ke jong me. Try ai begini ki khun jame ki bi sngo ni ka Khubor. Try ki nom sngo lengo balai ba ka perthai ke sniu kat ni ki nom sngo lengo balai begini ki nyut ki san kat ni. Noi try. Begin aingo ba me de u blei ba ai lat I kita ki benang dan ha ka perthai bakin phai shame. Try ngada dua ngada ker khu blai. Ini ki khon ki jame ko try kenang em ke jing em ke ba riu blai kenang em ke jing em ke ba hok ke jing em ko try ke ba kho yo pen so ba ya me kum ki kau ki nang san ba pinang san ala ka sngi ba pinang long ken ki kau ki ba I ki jong try hado ka sngi ka ayom at ka ni ka ba try on rong no epi na ka ni ka perthai ba dua ngada ker khu pinang ye teng shan ka brom jong blai pinang yo bor pinang yo ka jing per slek ke jong men sem ba khoi ba pinang ya kum ki nong job ki jong try hala ka sngi pinang long ki nong job men sem pinang long ki ba sei so pinang long ki ba karoi ki ba man bha ha ka kerteng u Jisu hallelujah ngadwai try man ai bor ki ba bon ki men sim ki nom ngat akan ka nyut mregen pai no na ka lenti ka jong ba man sha ka lenti ka jong me try ngadwai nga kerku ya pi baro ha ka kerteng u Jesus Christ nom pnem amen but amen ngai try na kerku fi ai bor fi song tanat ban ya kren wat fi sa isien ni ka por manta ai fi nang ye dwai si buồn cái mình xem cái năng quan sẽ cái chính phần em cái trong trai cái máu và cả chính cái jongi cam đây cái chính cái bao sung thala thalen và cái máu bây giờ cái chính long kristan cái jongi đây bằng khot hi đala dia bằng đây cái kristan rồi là khot yang ni daki bam nget bằng long cái kristan và kata cái đây agak balang hapo Antioch cái máu và daki brio cái khot fi kristan đây fi đây cái kristan rồi cái chính shah fi đây cái brio jong cái lenti cái brio jong Jisu mau ulang kalenti. Try nang kerku ye fi, pinang long kalenti, pinang long ke jing kerku, pinang long ke jing shai, naga bentakan ni ka perthai. Try nang kerku fi ku bless you. Amen.